Ngan kemit yalaki kemat syakilung. Nang nu kan wan ka jingarap jonga. Ka jingirap jonga. Ka wan na utrai ubalataw ya ka beneng bat ya ka kendeng. Om sya bakan ki ka kecat jonga. Uta ubas sumar yana. Om samtia. Hakmi uta ubas sumar yaki Israel. Om samtia lamni yokya. Utrai ulong unong sumar jonga. Utrai ulong jingkah jonga. Hakakti kamuan jonga. Kasngi kan syok yani mensi. Lamni ubnai menli. Utrai sumar jonga. Nakabasni ubar. Sumar ya ka mensim jonga. Utrai sumar ya ka jingmi syabar jonga. Bat ya ka jingwan syabar jonga. Nado mentah bat hadu bom cukup.